kau jangan parti jongi kadon de komta nga join ci de parti kalau kan nongrem bat menta kan ke kentiru nga pantik nai pi ke paipa ngalale keleng saudong jong kan ke konstitusi ngalai drong man ki sub unit manar ki snong ngala organize ya kan ke parti bat ki paipa jongi bat ki to ki paipa ki bedang suan join mai sangi na ki wei ki parti kham tam na ki UDP ban na ka seng kongres pai bangong ye pi ngem dan kam ban kan tho ngem dan kam ban kan no handai ka phang man ta ka long bagi pai ba jongi ki dai ki bastard bat ki tep ba ka soyong jongi kadang don kam si pun ke development bat si pun ki kam pen roi ha ka be dei bat ka pule ka puthi ha ka be dei bat ka lenti ka sengkin ha be dei bat ka umbam umdi ha be dei bat ka rap ka riang ha ka be dei bat ka yo kam yo jam te kom ta kom unong yalam ngalai lam ye pi asnam tam kom UMDC bat sansnam kom UMLA te kom ta ngong ye pi ngaladon ka experience ngaladon ka jing sempang kom no ba yalam ye pai pa kenang bo pai ba jongi bajiet yang un yo ka jing bentoy bat nyo iru yang tagaroi kapar na bentaka soyong konstitusi baro kawai tengong epi kumbalai kran mene sekman kyong MLA bangin yo bajiet menta sa satang ka soyong baro kawai ka stien nadu ka silong nadu situra nadu sitai juai kiapet ayu ka soyong kanle banjir yang MLA menta kani kekanti tengangong ya pi kinong soyong kila de bat lupa ya ka rai ban tepet ya ka bot ha ka sembor jong kon ha ka parti NPP ha ka kon pai bangong ipi ha ka ne kekanti ke bamenta sipon ki jingkan thok jingkan no hileos ngaulut handai ka to ke jingkan thok jingkan no kam dei bakalong ka basisha handai ki ting baka jingele hapo soyong menta kaseng NPP kat nang mi kisngi kadang kiu arsha ya ka ke bangi ngilayat menta rengkan katinan nado ka blok NPP soyong ka women swing jong ka soyong konstitusi ka NPYF jong ka soyong konstitusi komta ka jinglek tur mengi menta si penai tam klem tia klem dam ngaya i bagi pai pa kiong ngi ngelastat ngin jiet bet ya badeng samlin ban long biang UMLA jong ka soyong konstitusi jengong epi habe dei bede ka dong ka than jungi hang ne ngilai i kidang pon kijing don kam bangin le la ka dei ka 10+2 kidon ru kiri orang ba kile kran be dei ba kan ka bang badan kam banora ne ka bang ada ka dong ka than jungi te ya ka ne ru ka le mil jungmon bat i deputy CM jungi nyong nya thaulat lang kumno bangin wara ka wei ka bang ka chau pisa habe dei ha ka de ka area ka jungi ka ne ka de ki jing ang not jong ki ar po sangot ki rangba sinam kila san ya ka ne ngi kwa banwara ya ka bang hang ne po Wellington te kum tangong ye pi kum unong yalam habe dei ba ka de ka benta ngala sim kia bat ha ka de ka kenti ka ba menta ngan pendap ya ka kam kai ka badang sateng bat kai ka bat mahru ngan ya chaprang ban trei arsha ya kai ka bang trei menen ka sasnam ka baladan kum tangong ye pi ngakot ngawer ye pi kum kinong kersan lejong ngem dei ban go sarong no ngem dei ban ong ban kran ben yikiwei dong in kran dagang ti ka badan burom ngin tani kiwei ru banwan sak parti jongi kabaya lam sarkar ngin kroy kiru bakin wan lang bat ngaru ngakot ngawer nalor ba pi pin scam bat kiwei ki padan ban ngiru ni kloy ban priang ban yasno sak parti jongi ka parti NPP ka kedop kawer pi baro jong ka neka than area jongi apo Wellington bat ka soyong konstitusi hi baro kawei te hana ka por ngi pi habang election sa tay paro
kipat ba kiong ko badeng ngi te mentang ila sautu dalong sakum no ru ngin jiet ya ka parti ka bayalam yak sarkar tingong ye phi hoi ki wei ki laban ko ngai ki kren na ki social media ki wei parti kiong ki la job lupa nga tingong menta pathap te nang job ma phi on dalanyo ngin sa job mangi kata ka julong asoyong jongi kabor jong pa kabor jong pa kadai kabor ke jong play kasor jong pa kadai kasor jong play nakta daw ngabu rom ye phi ki pa ba e jongi wat nai ki chane chatai ngien yes kembe triang ngien ka sa ne bareng samlen da ka jing e pa jing chania nang bangin wara susu ya ka roi ka par ha kisnong ki thau jongi pa bangong kadang mi kismi ngayo i baki nong kersaan jongi kidang ya pro kidang ya plung kidang ya bahabriu ngada keli ki balai kia bahabriu kene gatne kiong wa badeng masen yo sarkar te la ja thai la tikna bet banjop te to ngong ya phi hakade ka kanti wat penle noi baka sarkar jongi ngada nakti ngin jiet be yak seng NPP te kumta ngong ya phi nai bakla yami nang ni naka area jongi kabangi khot pen paskem yakin nong ket kam jongi menta arteli kene ka meeting kumlong presiden jongi mane kila bon ki bakwa ban wan kene meeting yang badeng ngiru kwa ban badan sabhoi ki badan soi soi ru sapa ki bakin wan ban tap ya kabut hapo soyong konstitusi komta nga khot ngaweri pi paro ki badan hagane kapor ngin mi nang ni kum ki samla kum ki nong yalam ngin mi nang ni ki long kmi kum ki nong yalam ngin mi nang ni ki rangba kum ki nong yalam ke parti bat ngin pan i syaki wei bangi don yaki nong yalam nadu ke state ki jongi nadu chief minister deputy chief minister ki minister bat ki MLA jongi badru hadin anda phi pilek jiet yang aku MLA anda lapo yang tepo sekretariat badak parti ngeladai sya to kun khaddu bawan hadien sampai imaduri dan hangne imadur trai nai kampun ke skim habai soyong namar kun khaddu te latip hi ngan le ro ngai ke sarkar te ngan chule ro be ngan chule ro bat kro be bat ke pisa bat ke skim ngin tong na sekretariat kan tu chui lingkot kum ke ksai dapat pangong kiwai wat cu yaskam namar ki ong bangirung idon lang haka sorka ngong phi ka parti jongi kadai ka bayalam sorka kiwai ki badan kisuan sno haka bos tenak da ngong phi simba de parti NPP ban pentik na naka al pon riungon ngin pentap ya ka sang saka al pon yungon nang ne na so yung banjir yang badeng sam pikwa na yang kumta tengok pi to isim kia badale ya kata kemaong mga nado menta ngisa stang kato kat nesgi ngisa sabakumba kat nyau kat prasgi de menta nang ne nginyalek cikisnong kitau nginyalap panyawer ki weiru nginyarung ki yang kisam ban khot ya ki ban wan patngi bad haka sipau tarik ngi soyo ban tabe kabut bat khat lai tarik ondang ila job ngi kwa ban tam dan burom bat ngi soyo ban sat hang teh madan saw hadu daling u kamadan pom